Kajaka kaba itenat tam hapo sa West Kasihil District. Kata kadon hapo kacnong Penden Sakwang Village. Hangit yui ki kiwa ki basmo. Watla kan ni Kajaka kampata debha. Ompat laban penbit penbiang baro ki jindong kam. Henry akat no ka jingi tenat. Habang ipeji ya kan Kajaka. Habang ipeji ya kan ka yui bakal long ka basmo bah. Nang ta habang ipeg ya kan ka jingking ru kat no ka itenat la ibang bahaban wan sud jingruai piknik jaka ompat debha kidang don ki mauria ki siap pat kumta terper. Yui hanne baki donru ki jaka sajan ki bala buknang na tenta jumpi. Laru ban pek ki dokha ki marekai serum janeng namar bakade kawa ka bakut pat ka basubaba la syaya kino ki priu ki bawan ban jingi hakane ka jaga Henry la ong ba om sya ban penun kam sabon mane ban penun kam shampoo kenang baka kan long ka bakut